Piur, pi khen khylliah ka kejat bat pi let le kai ben no hi kata ka bam long. Pi khen khylliah bat pi ken tha klut ban pinduna jingpang kata ru ka long ka babakla ka khen khylliah ki mat ka long ka baju kham ja kha Teng kaca na ki kam ba man ka sngi kum ki kam ratiar. Ban le kum bam perwa lane ban sumar da ka rukom bam day kala ban pin jinjare phi. Hakane ka video nginya pule shapang ka jing sumar baning kong na ka binta ka jing khen khylliah ka bamut Sprain haka ktien pareng. First aid Sprain. Ka jing kerwat kamat soala haka por bakio ma kendon. Dale ai palat ya kabor ne kajing la jongpi kajing khen khylliah kalong ka baju ja kha kajing khen khylliah laju ong Sprain haka ktien pareng menta ka sngi nginya pule shapang kumnu ban ai kajing sumar baning kong ya ki ba khen khylliah da ka nuksa jong ka mat sola ba khen ki kendon ba don kam haka ba khen khylliah la khot rice rest ice compression kintil elevation Shong that kamu rest haka ktien pareng pin shong ya ubashtom haka rukom ka basuk pin shong kelut ya ka jaka bakhen ban nai pin ki yaka ban shon haka jaka bakhen ne ban pin ki kala ban pin jur ya ka jing terha ba jingpang ha kani ka kem panang batai la ka sieng kala kedia ne em kabamut fracture ha ka ktien pareng pila ban pe thu bakala kedia ne em ka sieng da ka ba pha yo tau bre ba men saw ban pen khi malumala ya ka mat ba pang da shem batang pen khi khendiat ru la pang bha kata kamut ula kedia sieng ki senjang ba buat kidei utha bat ban kintiu Pila ban le shwa kanu na kini kat ba pisngo bet. Tha kamun ai sakak tien pareng. Pin biang utha la niu bilor ba peja. Day ban ken mau ba da utha day ban ken tha bet hakado ka ba khen khylliah. Day ban ken lan da ka jan. Bat sa ken tha da ka ta ka jing sop ba dai tha. Yai ken tha da ka ta ka song dai tha kuma khatsan minute. Ka jing Pin peja ya ka jaka ka ba khen khylliah ka yarap ban pinduna ya ka jing pang ba ka jing terha lada phemla ban yo tha ne peja phila ban pindan kam da ka song chur ba peja kum ka song motor kani ru dei ban ken tha ben hin rei dei ban da sop da ka jan ban pin long ka song ba peja kayeng na binta ban ken tiu ka bamut elevation ha ka ktien pareng Kintiu halo ria ka binta ba khen ba kanyarap haka jingya snam kani kaya da na kaban adne step Pilaru ban kentha ka song tha hadien bala kintiu halor Judai ban kentha da ka song khlut ya ka por ba khen khylliah Si ka day na binta ka jingshon ka bamut compression haka ktien pareng Hadien ka jing shong that bat baladap kin tha ai jing shan ya ka binta ba khen da ka jan sop phila ban pindon kam kanu ru ka jan sop tang ba da pikir ba kanum scam palat yo ka set snam ban kham suk dei ban prung ka shim priak ti kum ne ba sakil lan ya ka jan sop dei ban scam than ne kluit than Lada day ba don ka jing mong haka binta ba khen day ban sop da ka jan Hadien bala ajing sumar baning kongkum ni kalong ka ba don kam ban let sha u doktor haka por ba philet da pet pha ba phinnum shon than ya ka binta ba khen kidak jong ka jing khen khylliah ki day ka jing pang ba jing ter ha sha po tang ba day ban sumar hi dala die Ka jing khen khylliah pidei ban sumar kat kumba betha ki doktor. Or banya phai biang jing sumar baning kong na binta ka khen khylliah ka kindon badon kam ha ka jing sumar baning kong na ka binta ka jing khen khylliah ka day rice.
Wat sya bamin sao ban yang ne ban stang ki no mar pin shong ne pin thia brio haju ban nai pin ki ya ka benta ba khen khylliah kin tha da ka song ba paja ha ka benta ba khen khylliah kumba khasan minute kin tiu halor ya ka benta ba khen khylliah phila aru ban kin tha da usong tha hadien bala kin tiu te da ka jan sop na ka benta ban keshan bat shon ha ka benta ba khen khylliah ai jin keshan ba biang ya ubamin sao bat ya lam shu doktor atli ki kam na ka benta jong phi wat ka jing ya pher abedeng ka jing khen khylliah bat ka jing khen chieng iparlok phi ikum khen khylliah phinle kum no ya perkhat baje ag drama kum no phila ban ai jing sumar baning kong shna video ka wei bat pha lem yangi lada long ka bala pulish phanga jing sumar baning kong long ki ba fikir long ki bala pin khre